Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Parlok hakani ka video nganya thu yapi sepang ka jinglong jingman jong artali ki beseng ki badon kan rei bha hangne hapo jala meghalaya ka jongi kita ki beseng parlok ki long u beseng jerngam bat beseng ternem ini parlok ki long ki beseng ki ba long bi bha ubrio lada yu pu kum kini ki jaj beseng lada penslem ka jing sumar ula bania bro ka scientific name jung beseng jerngam kadai Trimeresurus albolabris, bat ka scientific name jung busen ternem kadai Echis carinatus. Menta parlok nya pejno katno jat ki busen jerngam kidon, bat katno jat ki busen ternem kidon. Haka jing syam ka jonga parlok ki busen jerngam kidon tang sijat. Bat kata kalong kidon tang uba jerngam kumne. Ki busen ternem pat parlok kidon lai jat, uba betu, uba thoyong, bat uba longrong kti. Menta parlok nganya thu yapi ya ki jingbam ki bakine ki besen ki jubam ki besen jerngam bat ki besen ternem ki jubam ya ki jakot ki sim ki knyang ki knai bat ki we ki merat ki berit ubesen jerngam usyong hajrong ding usdien ya ki tnading bat ya ki jermi ban wat jingbam ubesen ternem bat parlok wat jingbam dak ba udam bat syong haki plang kini ki besen parlok ki don ya kasnam ke bat daita bat kishan ni ya ka jings at na kamariang lada kamariang kas at kamut kis at lang bat lada kamariang ka kriat kamut ki kriat lang na kata ka daw parlok haka portlang kini ki besen ki rung hagi krem bat hapo kendau ban ya da ya lajong na ka jing kriat haka por liur bat kini ki jaj besen ki trekam ki wat jingbam tang hakapor janmit bat menmit namar mensingi ka shit kimla ban sya ya ka jingshit baki yo ya ka jingshit ka bapura na kamariang nakata ka daw kini ki jaj pesen mensingi hakapor liur ki shajri hatrai jong ki sanyum ki besen jerngam ki shajri hatrai jong ki slading bat ki besen ternem ki shajri hatrai jong ki plang ba jerngam laong ba mensingi haka porliur kini ki besen kim dayo ibha ka khmat ki pu kulmar lada ki yu sngo ba don nang penthut yaki bun ki brio ki ba syapu ha besen jerngam bat ha besen ternem lada ki kumlet haki jaka ba don kini ki jaj besen ubriu lada usyapu ha kini ki besen lada umla ban sumar kloy ula ban yapru parlok tangkat ne ka jing batai ka chonga syapang kini ki besen parlok lada pidang thanmai hakane ka channel ka jonga singob ha subscribe singob haru parlok banya like bat share lem saki parlok ki jongpi khnang banganang yo ban penmi susu yaki wepat ki video ki ba itnat bat ki ba biang bhana kam ta ka jongpi khublai sibun parlok ngense ya kan du biang haka wepat ka video